Ïaroh ïa U Trai Bah. Te ainguh ïa U Blei ba U Blei u la ai pat ïa u ñiuh khlieh jong phi. Shuwa phi don ruh ki dur kiba rim kiba lah ban pynshisha. Te phi sngew kumno? Te tho sa. Sngew kmen bha mo namar la long biang snieh namar mynshuwa sngew duh jingkyrmen bha namar la shu hap hap snieh mo, ta shu la shu kmen bha. Te phi ong ki paralok jong phi ki la ïalyngngoh. Ïalyngngoh paralok jong nga namar ba ïohi shisien ba hap, tang ta pat te bun ba kylli ba ong ta dawai na ai na ai mo. Te nga thuh ba nga shim dawai na mela. Sa daw. Oh, te wat ju ïeh re, khnang ba phin ym jynjar re pat hadien habud. Te da phi la thait bynta man ka sngi ruh, ta no tang ar sien shi taïew ne sien shi taïew da u la heh u ñiuh, tang ba da phi ïeh syndon pat u sa sdang ban hap biang, namar i don iwei ruh iba sah shatei shapoh Laimer, i la rben bha ka ñiuh jong i, te i ong u nga la rben kane kane ngan ym ta shuh re. Ta pat i la hap biang te thait em. Te U Blei un kyrkhu ïa phi. Te ai ka burom sha U Blei. Nga pat nga sngap beit, nga rkhie beit mynshuwa. Peit u la lam riong te. Phi ong mynshuwa u la lieh bha. Lieh beit thup. Une u la. Mo. Phi don jingkhuslai ba slen ka khlieh ne ym mih shñiuh ha khlieh, mih ñiuh lieh, ktha met, pang mat, sinus, mih thylliej bad kiwei kiwei. Pyrshang noh da ki dawai i Kong Reality Syiem iba shong ba sah ha Marbaniang Seiñiong, Shillong. Ki por ban ai dawai ka dei 11 haduh 5 baje janmiet ha ka sngi Saitjaiñ. Na ki bynta ki jingtip kiba kham bniah, ïakren bad i Kong Reality Syiem ha u nombar 8258 27 274.